Kinoi kai jong ka Non-Eastern Hills University Teacher Association haringkat bat ka Non-Eastern Hills University non-teaching staff hene ka singi ka katway terip ya yong kilapelong ya ka General Assembly Hakamat ka office jong Vice Chancellor Nehu. Aba krench kilat patay ko bon na kalyang President jong ka Non-Eastern Hills University Teacher Association Professor Lakhan Kama ula pentip kilayo ya ka jing no kam jong Professor S. Sungwa ya ka post pro VC Henry ila join komi acting Vice Chancellor jong ka school ba Nehu. Nakalyang kinoi kai jong ka Nehu Teacher Association kipen pa ya ka jingman ya ka jing shimti jong Professor S. Sungwa namar ka ni ka de ka jing dawa jong kinoi kai na du bastang ban shimti ya ka kam kum Vice Chancellor Bapura. Kum ka seng ka Nehu ta an Nehu sa kikentu ya Professor S. Sungwa ba intri bha namar idanpor sa tangkhenyan ba in syang than no ha ka lai pho tarek umi nakalyang ka kanhun ladangi tray lang ka Nehuta pat Nehusa ba Professor S. Sungwa in penurlang ya shibun ki jingdawa ka ba ka Nehuta bat Nehusa ki dawa bat kumju ba ila ban penben ya ka kenrum kenram ha ka ne ka school ba Nehu hapo ka jingshimti jong kum acting Vice Chancellor Nehu. Ki media nama pila ewan ban cover ya kini ka jingelang jongi jong ka ngong ka General Assembly jong ka Nehuta bat ka Nehunsa. Hoi kani ka General Assembly nama ngilaya pen kre na do mcisngi namar ngiyo sngo nama ngia bana ba ngilai I ru ka city ba I proses sngo ila tempat lela resign ya ka kam jongi kumi PVC anda ila join kum acting Vice Chancellor kat kum ka status 2A51 namar ila di senior most la de ka pali jongi tengi halor kane ngi sngo kemen namar kata de ka jing dawa jongi na do basedang yong ba shim kum VC Bapura namar pi kum PVC phap ya daka jing batai jong VC ba shong sha jingai ula bun shong sha Delhi ula bun shong sha Guwahati ula bun shong sha Uttarakhand ka cholo kum PVC phimla ban le ki kam lai doi hap snap bija ka instruction no VC hanre kumu acting VC pade pidon ka bor Bapura tama hangi nunu basyong hate syuki dadre makanaw acting VC ru dehu VC tingi sngo comment ba in syong ila syong hate syuki ila senang trekam kum Vice Chancellor Bapura namar ka bor iyo lut kum bolong Vice Chancellor Shukla in yo lut ka bor ngatrai in treshutam ni kum ka seng Nehuta kum jung ka Nehunsa ninya ai ka ketika mon ketika diang ba in le bha in shong hate ka syuki in pendep ki kamram ki babon hoi I don portang hindet kum ba fia tep in shong thain no ho lai poi tari umi letang la don e le se ngimtip pawan na ka ministry ya kata ngimtip anrai kat kum ka rekomenta hi te no hikai hi te shong thai haka rupusan snem tamut hadu lai poi tari umi I don port hanrai nga ngets kemba ladangi tray shit ham ladangi tray lang kan Nehunsa Nehuta bat I proses sungo in la ban pun urlong ya kita kijing temu bala bon kijing dawa ka don ka lian ka Nehunsa na lian ka Nehuta bat bon ki kunrum karna badon hang ni ngila ban penbet lengba ka jing songjong I hate ka syuki jong Vice Chancellor kum acting Vice Chancellor namar la pi pet ya ka rukom jong acting Vice Chancellor ilong hit kum Vice Chancellor yo be kabor imdon kam ban kelino Shukla ka jing ya kenat ka jing ya bitar jungi hakatu ko por namar haba filong PVC phisa be shalai be ho VC badon sajingai harai menta phila lai loi la yo ban le kat bomon kat kum ka kandon bala don kat kum ka Nehu Act but statutes kat kum ka Government of India rules kat kum ka UC regulation 2018 kat kum ka model CRR pada yaki non teaching staff post phila ban le penu ka kam lemda don kam ka jingbit na Ushukla tamut philong be Vice Chancellor Bapura na khmilanti bangi kum ka seng nin ai ka jing kersan ke Bapura ba ila ban penurlong ya kita jing kamu bat pen bet iki kunum karena apa ka university kana mangitip Vice Chancellor Marwai kimla ban le kadon kami ka jing ya snok tilang kini kamtam ka seng Nehuta Nehunsa bat ka Nehusu bangin ya trelang nabenta ka jing bhajo ka university ban ngin pen scam ka kti jongi ba ila ban shong hangate ka syuki ba le ki kam kat kumba de ban le Vice Chancellor namar le kadeka hok jongi mata la shong hangate kum the senior most professor kat kum ka status jongi nama ka status ka sha ba ya senior most professor haba don Vice Chancellor senior most professor namar ngitip kata ka jing tung PVC ngila da kentai nado benai November arjar apusau te
ni kemen sikade ba ila simti kum vice chancellor ngin ong kum acting vice chancellor ka sin ila ong acting vice chancellor mut udehi vice chancellor idehi vice chancellor in shong mente shuki imdon kamban keli yano yonoru imdon kamban keli ka ministry imdon kamban keli o shukla ila ban le kuno ka kam ba u vice chancellor le ne ka vice chancellor ka de ban le ila ban le da shong ate shuki ni kemen bagata ni langkhanang ne bangin ai khubule ya i badi ki dhat jong seng jungi bagi la ai ke jingkar shan ya ka nehuta kumjo ya ka nehunsa mangi la ya trelang ki di bana bala dep haro la poi kene ka klimat ba la don sisa i vice chancellor acting ba in ngimdon kam shu yo shuklang ni ka university in penyaj bagi acting vice chancellor kat ba sha ka por sila de ka por pelai padingin sa perkhat kunwai nama ka an ka sha yang ni banbu pada next acting vice chancellor pada senior most ade jungi la ne shwali kino ngi ba tre ban sim ya kan i ka jingkran jungi nga thai ki la sai ka dar bangi kwa baka shuki jong vice chancellor kan lai ka shuki ka bapura ni smo komen e by professor sm sungo in shong ne shuki kumi acting vice chancellor in landlord ki kam jong vice chancellor khlam da don kam ka permission ne ka jingbit jong shukla ba udon si engim te la don be vice chancellor jungi la de be proses sungo namar ka rule ka ong be la da umdon vice chancellor senior most professor in the vice chancellor ni ong vice acting vice chancellor tamun i le ki kam thik pathik jong vice chancellor ta umdon jing khang la de nama ka an ka sha i ban long be vice chancellor bapura song namar ni hap ni kidon nama fi ngi ya da ka seniority tengin pe ya to ko por let's say hakini ki por bagi ya ni bi ba don bapang don basitom ni makmat ta nau kam kawan sa kapali jongi dala de por song than ma i pade ngin sa pet monu ba long willing monu ba tre monu ba don hapo ka campus no hap don hang ni hapo campus ban simti ya kene kam hanre ngin ya hi kum ka seniority ngim la ban ya lai ngim la ban su nominate yo no ngi kwa ni hab ya hi kat kum ka seniority kum ka merit kam ka order of seniority tamon ba senior most ngap ailat nang tawan baar balai basa basan ban te tam kata de ka rukom jongi kat kum ka ni statutes 2A51 maka ong baladam don vice chancellor uneka senior most professor kinong ki acting vice chancellor ban le ya ka kam bar khat jong vice chancellor lingba ka jing song hong te ka shuki jong vice chancellor agani office jong dc